tina kalian ka chungingin haban persya ba jagane madalele lu ngin syam kaseng ban play one store to abaga kisnong gibadan bentah tu man ai tu ba nusi te namar misu thu sha hi bangi phai meta ka jingjot agari ba ka judgment riu chungi khamtam e ki khon samla menta ngi le bi man khon ba namata man ra ka jing ha man ra ka jing khamtam e mo ngi ka jing kerni abangi keren ndai tang ka kya abangi keren ka jing kerni ka long wat drugs ro hi ubun sin ka long bang ka menta ka tu ka lenti ka ban le kan hang tu kin hang tu laila ka long ba hapadeng senta lo ka taru kan kata ka wi e kan long ka baja buram e ka jalla ka chumi barok ka wi khamtam ka tu ka lenti phin i menta kan wan ka news long hadian phin i so ba ka de ka lenti ka ba barok kinong sumar kinong pang wana wi ka jalla ka wi stil ba ki wan po ni grem ki habya le pang to tika e ka ban pen ran ka long ka jalla ka chumi kan long ben i de dukan kiat bagin yang harus rok ni dalile ka sang nginong sya panin persya ba jakta dalile ru ya ngadap ai ke hoch ke dia ladap ai complain che disi ngadap ai complain che po exercise lu pan ngadap ai ka complain yu che gisnong ba ai tu ba no si te na kaliang tungi ka sang hingin persya ba dalele ru har da dangin sya namar ka kya an ong film de banga kan persya yunong di ne yunong de ne handai de banya kan galenti namar i ba ka judgment riu jungi khun samla lada disparate ke jing em kemyo kam yo jam phai che sarkar dan jingkermen ru em ke sarkar ka mentale te na kaliang ka jungi ru da lele hi ni ha ban yang persya ang kasang banya khun ba ka jing sni nginum sya khamtam e ki wine store ki ban roots rock ki ban hajan ki school hajan ki hospital da lele ru na kaliang jungi kasang bat nang ni sakmat ru ni kasang nan kren sa koi ki issue ang ni kalong ngin yele persya drugs phi ka bas ngole ran yang ong e phi lada ka sarkar ka don hi kata ka jingmut ka basisha bani khun drugs som dan jing e ring bas ngosi kalong ba phin le ja po puluru kinong di drug dar dawlan te manu bahaban kimi ya kata kadang kamram jong sarkar kamdi kamram jongi lada ka sarkar kamla kan ha ba IT ngi ga chunef ngin kandang ni bangi ngin thwet himangi khamtam e ektugi nong hayi ki leaders ki main ki ba wanra pan penjot ya gari ba kajat bende jongi abangi ngi ya khun man ya ban bendo mo ya ka jing sneo gari ba kajat bende jongi menta nong di kiat fi body kiat judi sendi persyang fatang jingtap naga jingtap po si pela po si bitor po si ten aba khadu kajat mano jat kajat men riu jat ka yang kasam jong gari kajat men riu jungi drugs tu nengkong shu ia aba khadu ndala adab nang tu ndala baragi haban thiet tiki baduk ki bajenjal ki bamdan kamai ni yang kasam le kamno ki haban itu banyo itu tindra long adik pat phinle kamno penduk kamno ina kalian ka jungi hi da lele ngi persyot ba sarkar te ka ngan ong ong fi kamdan ka mamla ak sarkar lada kamon shisha dai kamdan ka mamla kari ba kajat men riu jungi kalah kata hadu kata but what ki kimi ki ma ki ong imdan dik ngan chu imdan dik sok chu habagi khun kimi ni yang nasem na maru drugs tang mi na po yeng po plau la yo dengan ong fi kam hi lada ka sarkar kamon imdan ka no mamla illegal lada ka government kana kamon ne ngan ong fi imdan jing e ring wei wang kwa an bu jing kliken kale ayu ka sarkar hajan police station ru dang de drugs ne ada way po way nung ikmat constituency la jong udon ke jingket kle dei ba usulet banyalap election tang hakapor ba udon kam un ladap nong tu un i kiyap ki em kiyap kiat ne kiyap drugs ne kiyap thangan lu pi ka way ka de kamram jong ginong ikmat ban ra ai ka ne po house ke